khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka phlim thymmai jong u Bah Pradip Kurbah kaba la ai kyrteng Ha Lyngkha Bneng, The Elysian Fields, ka la shah jied sha ka rynsan pyni phlim ba heh duh jong ka pyrthei, ka 47 Moscow International Film Festival 2025. Kane ka phlim kan don ruh ha ka thup jong ka jingïakop ban ïoh ïa ka khusnam ba kynsai na ki phlim jong ka pyrthei ha kane ka International Film Festival kaban long ha Moscow, Russia, naduh ka 17 tarik haduh ka 24 tarik u Ïaïong 2025. Lah ban kdew ba ka jingïaid lynti jong ka jingpynmih ïa kane ka phlim Ha Lyngkha Bneng ka la long naduh u snem 2020, ha kaba ïa ka khana ne ka script la pdiang da ka Asian Project Market jong ka Busan, South Korea, bad ka Co-Production Market ha ka Film Bazaar ba la pynlong da ka National Film Development Corporation. Ka jingshna ïa kane ka phlim ka la bam por haduh ar snem, namar ba hap ban ringdur ïa ka halor ki jingïaid ki saw aïom jong ka mei mariang, bad la ringdur ruh ïa kane ka phlim ha ka liang ki bynta jong ka Sohra, ban pyni ïa ka jingitynnad jong ka mei mariang bad ka jingriewspah jong ka lariti. Ïa kane ka phlim la pynmih da ka Kurbah Films ha ryngkat ka jingkyrshan na ka Hello Meghalaya, ka Pomos New Horizon, ka Knup Creative bad ka Cat and Mouse Entertainment, bad ki tyngshop ki puron kiba la don bynta ha kane ka phlim ki kynthup ïa u Bah Richard Kharpuri, Helena Duya, Baya Marbaniang, Albert Mawrie, Melvin Mukhim bad u Jitash Sharma. Lah ban kdew ba u Bah Pradip Kurbah u dei uwei na ki nongshna phlim ba pawnam jong ka jylla, bad u la ïoh rah ruh ïa bun ki khusnam halor ki kam shna phlim jong u, kiba kynthup ïa lai tylli ki National Film Award ha u snem 2014, 2016 bad 2019, bad u la ïoh ruh ïa ka khusnam ba heh jong ka pyrthei kaba la tip kum ka Kim Ji Seok Award ha u snem 2019.